Sa sisin pat lembaga ni ka video ngakot ngawer bat ngapdiang so bhai pi ki long kmi ki long pa ki kun samla shenrang bat kan thei hang ne po ka bri nyau trap hang ne po ka jela ka bije ka jongi kai kata ka benta kai kata ka mat ka bang siau kongsan hadu kata ka bang siau don kam hadu kata pangan wanra banlong kum ka jing shai banlong kum ka jing ya mir jing mut banlong kum ka jing ya kentulam panlong kum kata kajing ya aibut aibor markeliang la kai ke badai bat kai ke balai te hak ini kajing ya lenti jonga ngayo ya ka phone call bun sin ya ki parodok ki prasnam ki badon hapo hospital ki ba ut ki banam ki ba ong ba PS ngidon hap dang jing jenjar ngidon hap dang jing ngidon hap dang jing kerdu ke bakrau anda ngalak syong ban perkat hang ta kapelong nga pangahap ban let ya kenduk yaki pandang let ban ya kenduk yaki ngak keli ke jing ke jongki ngalak tuat jingmut naki teng don ki badon hapo Nazaret teng don ki badon hapo Supercare teng don ki badon hapo Woodland Hospital teng don ki badon hapo Robert Hospital bat ki ong kumne Pak PS ngimla asyuk ban siwi ke Bill Hospital. Kepala poi mata silak siteng. Ya rapse yengi. Ya rapse yengi ngimla asyuk ban siwi ke Bill Hospital. Kim pelat syuk yengi nani depo hospital. Hakata kapur kadon ke jing sokta namar yele dewa tang ke bai kali ban mi na yengru. Teng ngam don. Hanrei apa ki paradok ki prasnam ki ut dia kata ke jing ut ke jing nam ke jongki ka penlong ingi bangin wat ya ka solution bangin wat ya ka daw ka ai ke jing bat ka ai kata ka penlong iki ban wan bu iki hapdang ke jing endang ngalak wat benia ngalap ba leng ba ka smart card ka MHIS card kalong ke jing kerku ka bakrau nam ta jongki ka ba lada ka bil jongki ka poi silak siteng kala ba ki hap ban siu stang 10,000 8,000 9,000 Henry light nang ta katu ka smart card kala ayarap nam ta jongki kliak kalawan ha jingmut jing perkat jonga marang tanga keli ki ngong pidon DM ka smart card ki ong kadon ngong balai hapa pidon ka smart card balai pim apply da katu ka smart card ba pin light ban siu ka bil silak siteng hang ta ki jubab ki ong kumno haot ken ba PS ngidon ya ka smart card tangba kidon kam ban link ya u adhar kan ke smart card kenang bangin yo ban claims ya katu ke insurance tingong iki kile wood link no ya to adhar ba kenang ba pinlat ban siu kan ke bil silak siteng kiong ngim don adhar ngin lingkum no ngim don adhar ngakeli iki balai pim don adhar Yong ngimdon adhar namar kidon briu ki papen sotu yengi ba ong bu adhar udai umrat kalau umlong ban shon yu adhar namar udai utau sik ladangi shon yu adhar ka pamut ngin mani yu utau umrat kalau ngin mani yu utau sik kendit threat hangta ngampat jubena bat ngampat juyok sngaw meno spang utau umrat kalau spang utau sik dan rei ngak subu ke jingkeli ki ngong gong lada menta ngin yarapan pensiu gani ka bil yo jong pi ke ba silak siteng ngiru ngihap ban sei lengba bangi penon kam lengba wadahar habakut kiong tang ba pilak la ban yarap yangi ban pelat yangi pan mi nonang nen hospital kat ba pi penon kam kat ba pile ngi pediang soba ngamtip manu balit ban penstu baklai ki ban ong ba tau adhar udai merat klau ngasyau senai yiki ngamdon hang ne ban penrem uta wadhar udai bakumno tangba ngadon tang gajing ngau khia bat gajing sau senai kalong ba ha gajing ting jongki ba uta wadhar udai umrat khlau ki hap ban kit ram ki hap ban ba ram da ki lak bat da ki paulak yanongin keno Hoat ngimla ban len don ki briu ki boong. U adhar umpat long compulsory.
kat kum ka ruling jong Supreme Court ong baka u Aadhaar umpat long compulsory don kam ban ling u Aadhaar ha kanu kadai ka mon laj lut ke jongi kadai voluntary umpat dai compulsory barok ngi try ngi yo ngau ya kata barok ngi sakhi kata te henry kita ki bas ngau thu bat ki bab pen ngau thu ki pat ba ong Aadhaar umpat dai compulsory dang dai voluntary hatu ki la minem syakmat ban yarap nam ta jong phi bat jonga habangi sakut hapo hospital habaka bil hospital ka poi silak arlak akwa ban pu kani ke jingkeli hatu ki la let ne em hapo hospital ban yarap ban sei lani ban pelat yang apa dia phi ban siu ta ka bil ka ba silak arlak bat lada ki don nya kata ka jing siau khia ki don nya kata ka jingkit kli boong badai ban implement bet ya ka ka ruling jong Supreme Court boong bo Aadhaar empat long compulsory udang long voluntary kemut ba ki hospital kinu ke office kinu ki authority kim dai ban force ki pat ba ban ling Aadhaar balai ki hospital hang ne po sor shulong ka Negrims ka civil hospital ka Lamali ka Robert hospital ka Woodland Bethany Supercare Nazareth bat kumta ter lada ki pajba no song jong ka briu hen nyau trap kilit ban thiak pang bat ka bil jong ki ka poi silak arlak ki hap bet ban claims ya ka health insurance bat lada ki kwa ban claims ka health insurance ki don kam bet ban ling yu Aadhaar ha ka smart card ka jong ki bat kitu ki bom don Aadhaar habakut ki du no ban claims kata namar kat ka jingtip ka jong barok ke hospital hapo sor shilong don bala ban yo claims ya ka MHIS lani kata ka health insurance ka jong ki lomda ki hab ban ling shwa yu Aadhaar hakakat ke chongki dai lor kata ka nongrem ngam don hang ne ban penrem la de ban pen kesan ya utau Aadhaar ringa don tang ban pen sothu ban pen syai ki pajba ban nakaliang jongi ngila yarap katu ka ningut bat ke jing yarap jongi katu ka ningut dai bangi syau khie yaki bakim don Aadhaar ka jing yarap jongi kalong namar bangi yu sisha baki dai ki long ying ki baduk ki ba jenjar bat ki ba kerdu bat ki bom don sisha wat ban syat menmit men step hendrai bangi ngau khie kata ke jing bom don Aadhaar ke jongki ya ke jing bom don Aadhaar ke jongki ya ke jing bom yo jongki ban ling ya kata ka Aadhaar apo ka MHIS kad ngimla ban bak kli bat ngimla ban yarap selensar baro kat ki bawan ut wan nam sengi tang na ka dawo phim don Aadhaar ngakren lupa ta ka ba syai hang ne dai banga convince ban le Aadhaar mo wat sotu bakla kata hendrai ngakwa ban pensyai tang matang ka wei kalong lada kita ki brew badon ya jing siau khia shisha ban ong ba dai ban shon Aadhaar la ne ba pensotu iki pat ba long Aadhaar kapamut ngas ngau ban ong yaki sobha tuklar let chekiman ki hospital ki badon po sor shilong ai da ka warning ka bateng kita ke hospital ki bom ai la ne bom penyo ya ka insurance scheme namta jongki pajba no snong ki balong kita ki nongpang hang ne po ki hospital ba ki dei ban ai dan ki dei ban yo claims ya kata ka health insurance jongki wat la da kim don ya utau Aadhaar tinga kentu hang ne sa sisen share ke ne ai ba ka awareness kan poi hakelang ki tenong skor jongki kun ka bri nyau trap khnang ba ka hok jongi kem ki pajba no snong hang ne po ki imlang ka salang khnang ba kita ki long ying ki long sem ki beduk ki bejenjar kanum don ka jing sak kata nam ta jongki namar ba habakut le se yo pinshu ba be dir por tang ka tang su ong pa te hendai la don kita ki badon ka jing kitli ki badon ka jing sokhia le ka badon kam le chepo ki hospital ki badon hane po sor shilong pan appeal ban exam ya ka jingling jong Aadhaar syaki smart kan kublai shibun ngin se kendu pat